Yaro itrai, hallelujah. Ngapdiang ipina dok kilong kepa, bat kilong kemi, ki kun samla, ki hap ki be ki jong try. Haka kerteng ke badan ke bor ke jong ublay jeng you Jesus Christ, nga ai ke blay fi. Nga you very pi, bat nga kentui pi, pelat ke por ba koridor jong pi, ban ngap ekani ke kubor ke jong try, bakalong ke jing hikai, ye pi kilong kepa, bat kilong kemi, ke ketien ke jong blay, ke diok ban kerkui pi, hakani ke por ke bakenta. Ke kubor ke bengawan roak, hapedeng jong pi, hakani ke por, ke kamram, ke jong ukpa, ke kamram, ke jong ke kemi, naga benta, ki khon. Ko kilong kepa, bat ko kilong kemi. Kini ki khon, ke ba pilayo, menta. Kini ki khon, kamde de ke jing start ke jong pi, ba pi yo iki, kamde de kata ke jing tresitom jong pi, ba pi yo iki, kamde de kata ke ba kajing syampang ke jong pi, ba pi yo ini ki khon, nga ong ipi. Kini ki khon ba pi yo, kide ki jing ai ki jong belai. Kide ki jing kerku ki jong utrai. Kini kide ki mensem, ki ba kordor, ke ba belai usyangya, hapi, ba ulo tung yipi, ki nong syarai, ye kini ki mensem, ki ba kordor. Bun kilong kepa, bun kilong kemi. Hakadok, lia tresitom, ban aibam, ye ki khon, ban psai ki khon, ban penhe pensan ki khon, la de ki pang ki khon, pang shitom ki khon, le shau dawai, la dom dan poi sang ye shim de karam, le dawai ki khon, haba shitom ki khon men met ro, ngem yo thia, bat ngila tre shitom, ban penhe pensan, ban sumar ban syarai ye kadok. Bun ki kimi ki kepa, hakadok ki le tre shitom, kawai pat, ki telot, bat ki thai, ki man thai, ban aiba mi ki khon, ye ke men sem jong ke. Ublay, utung ye pi ki long kepa, ki long kemi, ban syarai, ye kini ki khon, ki men sim ki berkordor, ke bolo syangya api, ba pin psa, kata ka jing psa, ke ba kanca men sem. Long kepa long kemi, om day bangin thai, om day ke bangin telot, ke ba kongsan, tung ini pulih bahai ke ketien jong belai. Bangin sengau tu bahai ke ketien jong belai. Bangin syampang gini ketien ke jong try. In bam pensan nengkong yeladi bane ketien jong try. Te ninang ruban ai ke jing bam ke bakan jaman sem ye ki khon. Soci sen ki kimi ki kepa. Bun sen hi. Ki podang rit ki khon ki ong. Ki dang rit ki empat sengau tu. Ki buteng on de la hek ki khon ki ong ngin hikai, on de la hek ki khon ki ong ngin sneng, nga ong ipi. La da pim hikai nadu nang kena, ya ukhon, ya ki khon jong pi. Ti on de la hek bade, pinom lak syok. Namar balai, ka dok nut jong ki lak rung de ki bor jong ka perthai, ka dok nut jong ki, la sarang, ka ketien jong belai om dan jaka syok. Dia ketien jong belai kumno ka keren yengi. Ketien jong belai kumno ka ong yengi. Tu ye puli kata na ka probab ar po ar ka dekhot ka ban riu. Ka ba ong kumne. Tu hikai yo kena hakalenti ka ba udai ban lek. Teu nom kan ria na ka wat haba ulat teman. Kini ki mensim ki ba koridor ka ba belai la syangya hapi bat ulat thung ye pi pin syarai ki ka mat bat mensim. Pin penbet ye ka lenti ke jongke. Pin kedeu lenti ye ki. Kata ka lenti ba kedai ban yai. Ha ka lenti ke jong try. Ki kepa ki kemi. Ki langkum uturnia. Ki khon. Kedai kum uksai. Uksai. Ubut bet uturnia. Ko ki long kepa ko ki long kemi. Nga ong ye pi. Hikai ki khon ki jong pi. Ha ka lenti ke jong try. Pensan ni ki khon jong pi. Hakamon ke jong try. Ai bam ni ki khon jong pi. Men step. But men mit. Deka ketien ke jong try. Te. On di kila hek. On di kila sandro. Usoitan. Unom yok syuk ban tu ye ki. Namar ki khon jong pi ki deki berkordor. Unong tu u ap tap. Lada yok ban tu. U penjot.
upen yap ro. Sengap ngan puli ne ketien jong belai, naga gospel jong Yonis. Chipeu le nong, kada khot ke ba chipeu. Kentien ba ongkum ne. Unong tu, wan, Henry tang ba unyo tu. Bat, unyo ban penyap, bat penjot de. Unong tu, lada uyok ban tu, ini ki kon jong pi. Upen ngat iki, haka jar ke ba sneu ke jong. Upen jot yaki, haki kam ke ba sneu. Haki kam drok lele. Hai kam dikyat lele. Hai kam auria lele. Upen jot iki kon jong pi. Rudi yok ban tu. Om dia temu penjot. Upen yap ro. Te balai pun nong tu pun. Uyok ban tu ikon samla. Upen jot yaki. Kikimi ki kepa. Kita lot ban syarai. Nga ong ipi. Ko kilong kepa, ko kilong kami. Ngide ban klaim. Haga jing duai. Bat ngide ban syarai gini gikon. Kung mengila try sitok makatok. Ika man sem jong kiro. Ngin try sitok. Ban ai bam yaki. Naka ketien ke jong try. Ban psa yaki. Ika ketien jong try. Nado dan kena. Ai ki ketien ke jong try. Hadu mungkin san rokin san naka ketien ke jong try. Kin tip te. Ya kata kalian ti ban poya beneng. Kin tip te. Ya kalian ti ke jong try. Kin tip te. Ya kata kajing pen em ke jong try. Kin tip. Ya kajing isnai ke jong belai. Kin tip yo belai Jehovah. Belai badan bor. Belai bakrau bor. Belai ubahalor. Moses. Belai jing hikai pura. Na imei jung ina dudang kena. Pi inem. Ino ika yung siem. Ino ikardan ka ba unlong siem ro. Namar. Kato kajing hikai imei jung i. Isyam te kalenti. Isyam ni kalenti badai ban yai. Dengan ong ipi kilong kepa kilong kami pej kum ni. Lada pi telot. Ban ai ba mi ki kon jong pi ke jong bakan jaman siam. Usaitan lada uyok ban tu iki. Upen jot iki. Upen yap iki. Lada ki yap. Nanenge pertai. Hakata ka jing em ke ba kalam kala bemut empat yok jing map. Dengan dujok kala ap. Dengan ong ipi pej. Ublela tung ipi. Ban syarai iki. Haka sengi jing bisyar. Pin yeng lain. Ublen khot ipi dekat kerteng. Ublen keli jing keli ipi. Kilong kepa kilong kami. Un ong kum ne. Ngala thong ipi ki nong syarai. Pin syarai ki ni ki mensim ki bakodor ki bangala IT hapi. Hatu pilwan roh ni emiki. Syeke hima jonga. Pilwan roh ni emiki. Syeke ni jing kawai syong kurim ki jonga. Hatu pilwan roh ni emiki. Syeke ni jing kemen ki jonga. Pilwan rane miki shikane ka jingsuk ka jonga. Pilwan rane miki shikane ka buram ka jonga. Pilwan rane miki shakane ka buram siem ka jonga. Pinjubab kum no utrai. Hakata ka por pinyo i. Ki kon jong pi. Kin jingi haka dujok. Bat kin ong yi pi komei kopa. Barok syikat tu pi jak syai. Pi klampen ilen ti yangi. Pi klem hikai yang ni. Pi klem ai bam kata jing bam bante ke mensim. Komei ngi jenjar ka tujak. Ngi sitom ma tujak. Komei kopa. Kia yam ka tujak. Dia kumno pin jubah ba belai. Pin ong yo belai. Kita se tujak. Ublain ong kum noi fi. Pi kinong tray beman. Nga ay pi kini mensim ke bekodor baruan rai ki. Hakane ka bening. Hakane ka hima jangan ngalapan krek na ka banta ka jongki. Pi jak syai. Usoi tan yuk bantu yaki. Lapan jot yaki. Lapan yap yaki. Ula lek ben yaki tu cok. Utrayan ong. Ya pil ngam itu. Kilait nanga. Ap jing mai fi. Ap jing mai ni. Ko kilong kepa. Bat ko kilong kami. Ki kon jong pi. Kapartai kam de hok ban yok te. Gini kidi ki mensim ki bekordor. Ublai udai hok ban yok ki kon jong pi. Hakmi ki kon. Kidi ki jing yok kan pi ki jong trai. Tu ini pulih
kata kria nak sam chispa ar punyau kada khat kebalai hakmi ki khun kilong ki jingyok kan ti ki jong blai ken mau kini ki mesim ki bakordor usoitan umdei hok ban yok ublei udei hok ban yok ikine sai ki mat bat men sep long kpa long kami long klein how try long klein how try sai ki khon jampi the mat bat men sep yalam lenti ki pen ilang ti ki kata ka lenti jeng ke jing shisha ka jong try ka lenti ka jing shisha ka jong try pen i ka jing shisha ka jong try pen i ki ka lenti bakin poi ha bening pen i ke ta ka lenti bakin poi ha Jerusalem batmai pen i ki kata ka lenti bakin poi ha ka jing em ka bam chukat pen i ki kata ka lenti bakin poi ha ka buram ka jong belai hallelujah kini kilong ka jing hika iba lingkot jangai pi kilong kapa bat kilong kami ngai na pedeng jong pi ijing hika ibaret jong aro ngai ngadon ka jing kermen kan long ka jing ker khui pi kan long ka jing ker khui ngi kilong kapa ba ngim de ban thai ba ngim de ban tlot ni hap tre shitom na ka ban ta ki khon pelut kapor ba kordor jong pi ban sharai ki khon jong pi ublei yo ban ker khui pi nam ta ka buram jong o hagan ka kenta ngakwa ban tuai mta jong pi kilong kapa ngakwa ban tuai mta jong pi kilong kami hagan ka kenta toi ni tuai mta jong pi ablei ngawan khamat jome nga tuai mta kini kilong kapa nga tuai mta kini kilong kami ai bori ki bakin sharai gan ki khon jong ki mat lamen se ai ka jing start ka jing champagne ki bakin long ka try nang pen ilenti nang banilam lenti ban kedeu lenti yala ki khon ko try jisu bi kin shami kelenti ka jing shisha ka jong me kin shami kelenti jong ka beneng kin shami ka mon jome kar khue ki blai ka kti badan bor jome nga IT na menga pan keting jisu amen amen ublei ban kar khue fi kine baro nam ta ka buram jong amen